Kat ba na kaliang ka sorkar kampat la ban ay da ka jingtho ne ban penmi da ka notification kin nongelam ka Joint Action Committee Against Casino na Ribhoy District mentakas ngi ka khatsau tarik risau habakren syakilat pathai khubor kilapan pau pajba ba Kim Hun Satya tang ka jingkren ne ka jingkular menteri ka sorkar Jelau James K Sangma ban pendu pendamno ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021 bat kumjuru ya ka casino Haribhoy District te kumba yoi hane kapor ba nakliang jongi ka Joint Action Committee Against Casino ka ba kontup nadu ka KSU SNWF FKGP bat kunjuk ki sunjuk kirang ba sedang Ribhoy ni ai kane ka kerwa komtaski ni kong aso ban pensyai halor ka statement ni yoi nampo ka social media ka ba nakliang u taxation minister Shri James PK Sangma ulai menen kasgi halor ban scrap no ya kane ka an ka baong the Meghalaya Regulation of Gaming Act arpo arpoi te nagliang jungi ka Joint Action Committee so ban persai sya ki ba borok hi ba hadin jong ka panel discussion ka bangila pelong ha katarik apnreu u nailur arpo arpoar u kaba ki nomi kmat nadu ki MLA jong lightly ki constituency nadu jong ka jirang kanongpo bat kane ka umroy kumjuru we na ki nomi kmat support ka council jong ka nongpo constituency ki laidon bentalang bat hakane panel discussion ki donru ki niam baper ki bopoy ki darbar jong ka Ribhoy ki seng lokmi ki seng samla kaba ngilayo bonia peliu jumbut hatugasgi bat shimru ya karai kumba ngilai hatugasgi ya ka statement ka jungi kata ka statement jungi kalong bai bangin sedang ya ka signature campaign syaboro ki thain po ka them Ribhoy ka jungi bat hadin kata min sa pelong ya ka jingai rally na nenonpo syadu syapo secretariat bandawa ban pendam no ya kane ka act the Meghalaya Regulation Gaming Act arport way te hadin mo yoi ya ka statement na u taxation minister miso ban ai kublai syaka sarkar bakal hashim khia ya ka jingut jingram jong ka Joint Action Committee bat kumjuru ki pajba ka them Ribhoy henry ka ba ni don kampat hangne dakliang ka Joint Action Committee kalong bangin yoi ya ka we ka notification bala pendam no ya kane ka ak jong kini ki tem khalai la kalong online lani offline te shwa bangin poi ka phang ka ba karwo nakliang jong Joint Action Committee maso ban persai hang ni pa shwa kane ka panel discussion ru ngi ladap ai ya koi ka dorkas sha u Chief Minister jongi Shri Conrad K Sangma ha ka tarik ka bapra ubenai jong nailur September arfu ar but hadin ka taru ngi up ya ka dorbar senrai ka ba nginskap ka ka jing ishimenta jongki MLA ki paper hangte hapo ing dorbar but hang turu ngi layakren nadu bagi kendu ya Chief Minister ru pa layakane ka an la stop ne em henry ka jingpendi ya ka nakaliang jong CM kalong ba la stop henry ka jingkli nangi ka Joint Action Committee kalong ba fila stop ne fila finang bu ha in abeyance henry nakaliang jong u menteri rang ba udang ong hi ba kidang kept in abeyance kemut ba kinsa penulong pat hadin lane lasai lane ustem manwan lane kiwik snem ru te abang yoi ya ka jingkren jong u taxation minister apo ka ying dorwar thawain balai hadu lightly ya kita ki professional license hangte apo khana para ki bari lightly ki chaka te hadin kata ngila yong ya kana ka panel discussion ka bangila ya kanthup ya borok ki nong shnong kamtam ki riu parkhat ki jungi bat ngila shim ya takarai bat kata karai ru ngiyong ngipi ba ngi khamshong klikti nadu katukas ngi bar gilas dang ya kana signature campaign ka balas dang nadu na po bodian kata kade laipo trek ubenai nailur ar
ha umbiam lai tarik ubnai risau arpo arpoar ha jirang patakma ngila pelong ha u katarik kebasan benai risau arpo arpoar ha umsning ngila pelong ha katarik ke Benriu benai risau arpo arpoar hanungpo ngila pelong ha katarik ke Balai Po ubnai nailur arpo arpoar bat hayo artmer ngila pelong ha ka sautrik ubnai bespo arpo arpoar bat ha boirembong mendin ngidang sependap kata di khalai tarik benai risau arpo arpoar bat kani ka signature campaign kumba ngi tip shapi ngile shaboro ki thain jong ka district ka jungi but katarik ke bakhadu bangin pendap ikani ka signature campaign ka de lasai gasgi kambut hapo khana para but hakana para gane ngila ai ya ki nongelam jongi shatai na po jong ki lai tli kiseng but ka sunjuk ki dong ba shnong ban pelong ya ka signature campaign sha ki nong shnong khana para ka bade khaput ba kasam ki than joroban but kumjuru artli ki school ba ki don hangtai kata ka di ka USTM but ka MGU ba kin pendep la shai gasngi but ngin pet ba kata ka signature campaign ka lalong haduk ano but haduk menta bengiyo ya ka signature campaign ka feedback na ki pai ba nong shnong kamut baro ki pendap lut ya ka jaka ka ba kin ya soi hang tu ka flex te hangde ka penpau ba ki pai ba nong shnong ki ai ka jingershan ya ka joint action committee against casino de shibanta habang yo ipat ya ka statement lembaga social media ngi so ban ai kuble ya ka ji ki jongi ka kuntup nadu ka ki sengniam beper hapo ka district ka jungi bat nashabar ka district ka jungi ru ya ka Khasils Autonomous District Council ya ka Ribhoi Darbar ki Town Darbar ki Seng Samla ki Seng Longkmi ki Darbar Shnong bat ki paiba ka Them Ribhoi Hibro kawai henrei ka jingai khublei ka jungi sya ka sarkar kanlong tat hadu ba ngin yoi ka commitment na kaliang ka sarkar ba kan pelong ya ka special session lane ka wakhot do speaker ba on penduk no ya ne ka an jong kene ka the Meghalaya Regulation of Gaming Act Airport Way lemba bepas ya way ka notification bala penduk no ya kene ka act lane ban scrap no ya kene ka act tak kata nakaliang ka joint action committee against casino kan sa shongthat henry kat manta ani thu ep ba nakaliang jongi ka joint action committee ki program ki bangil abu ya ka signature campaign ki banlong lasai gas ngiru ni pat pensange henry ngidang penyait bet bad hadin kane bangil adap ya ka lasai gas ngi ka tayo banwan nakaliang jong ki lai teli ki sang balang bat ka sunjuk ka romakshong ngin sa shong ya ka wei ka jingelang ka bangin sa shimrai hadin bangil adap ya ka signature campaign bangin pelong ya ka jingai rally nang ni nongpo shadu secretariat bangin IT ya ka dorkas kata ka dorkas ka bantho ba penduk pendam no ya ka ne ka ak ka belong ka ak ka banwara ya ka jisniu hapo ka Them Ribhoi ki jungi lemba kata ka Them khalai te haju ko por ngaso ban ai jumut namar ngayu i ka jingkran ba nakaliang James PK sangma ka kasno namta ki Torres te kai ka ba ngiso ban ai jumut kum kita ki nong susnong Them Ribhoi ka namanta ka jingbit jingbiang jong kinong wan jong agai perthei ki nabar jong ka district nabar jong ka jilla pat nabar jong ka ri India jongi ka bang yo i menta kai bang idol kam ba kayo kam yo jam jong ki kun samla ki ba ap lemba ka jingwan jong agai perthei ngaso ban ai jumut lada ka sarkar ka shim khia lor kane ka benta kan ba kum kate ka entry point kaba ngi kiseng sautli kiseng balang ngi laiki ban priyo ketika jaka ka ba lemba ka ain jong ka the state Meghalaya State Safety and Security Act arja khandreu ka bala penlong ya kate kum ka entry point handai lada lane kum ka facilitation center lada penlong ya kate kum kata ka facilitation center kamut kan bae ya ka sarkar kan perkhat khamba shu ba kini ki local jungi ki banyak kali ki bodon dukan kaba kumulong hasikim ladangi ain uksa ka jingdon jota kasno hasikim ru kumju ki penyait ya ka jingrung ki kali ki benabar la kilong kinunu ki kali ki bade jongpo India ru haba ki poi hang tai ki don ka entry point
but hata entry point kimyo shu benrung ka kali joki claim kono ka permit re kiyo hi ki local lang tei ban ponokam na kali local joki na ka kali na kabade na po skim ban yalam ya kinong joko kai perthei saboro ka thain ka chaka joki te nga soban ai jumut lada ngi fokus ya ki todes pekinwara ya ka revenue shaka state shaka ka jela ka joki aino daka ain ka perking ya kini kali ki bon nabar jong ka jela ka joki na sabar ka jela joki ru ba kin sange an hong tei but ki local jongi kinyo ban yalam yakti kinong jongo kai perthei sha ki than ki ba shewe ki district but lamba jong kane ki local jongi ru ki okam yo jam but ki jaka ki ba jongo kai perthei seteru wat kini ki ban yalam lani ki guide lani ki dukan ban yo bam jong kini ki breu ban baru kalong hi ka jumuntoi jong kitu hi ki badan hang tu jaka te kata di si benta ka ba ladangi perkhat kan wara ya kata ka revenue sha ka jela ka chungi but ngaso benong ba ka keruak ka basai sha ka sarkar hi khamtam sha chief minister kalong ba pin khot no ya ka session lane ka special session namta ini I an iba pinyo menginyo ban scrap no but penmi ya ka we ka notification ka banlong kata ka jeki jong ka joint action committee against kasno kalong kabalalong urlong hoi ngalom ne ba kane boro kanang simi tang hapo video kane kajingkran ka ba danglong tang hapo jong karmiang sentur rei ka joint action committee against kasno kanap tat hadu ba kanayo hi da ka jingtho lane katakan notification bala penduk pendam ya kane ka gaming act arpor hoi bat hadin kata nakliang jong ka joint action committee kan sai khublei kerpang ya ka sarkar khamtam yo chief minister bot taxation minister lemba jong ka joint action committee against kasno hoi kumba long mentang long ipi mene ba ka program jongi jong signature campaign kelas tang nadu kalai potrik ubenai nailur te nadu kitu kisgi kitayo ngi pelong baik haman ki CEO jong ki paiba no snong ki wan but ngani thu ipi kino simentah ne ki bun hi khna school ki bawan hi dalade ban ai ka jing soi persha ya ka gaming act te kamut ba kini ki nokstong jongi khamtam ki samla ki khun samla ki long against khamtam ki yong ni ki student ki samla pule ki dei bla nang la start but ki sotho shai ba siphang ne ka gaming act te haba ngin pendap la shai ka campaign but hadin kata ngin shong committee but lada ka sarkar kampat la ban scrap ya ka act lemba kata special session kamut ba nakliang ka joint action committee against kasno kumbang ngila sim ya karai in yai baik ya karali nadu nongpo shadu shapok sekretariat